Nombar 336. 336. Ang sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat haduh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat haduh. Ka jingkñia ha u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat haduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat haduh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat haduh. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat haduh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe bad ka buh burom ïa ka kmie jong ngi kum ka kmie jong u Rosary. Ïa kane ka sngi burom la buh da u Pa Bakhuid Pius uba san. Ha u snem 1571, ha uta u snem ba don ka thma, kiba ong ka thma jong ka Lepanto. Ki Khristan, ki ri Khristan pyrshah ïa ki ri jong ka Ottoman Empire, kiba ki ong ka dei ki ri jong ki Muslim. Ki Khristan Katholik ha kato ka por kim da long kiba khlaiñ ki shipai ki jong ka, hynrei lyngba ka jingduwai jong ki paid Khristan ïa u Rosary Bakhuid, kito ki ri Khristan Katholik ki jop ïa ka thma, kata ka thma kaba ki khot Lepanto. Dei namar naduh kata ka por u Pope Pius uba san u la buh kyrpang ïa kane ka sngi kum kata ka sngi jong kmie jong ngi ka Rosary. Te ha kane ka sngi haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka Maria kum ka kmie jong ngi, kaba dei ka kmie jong ka Rosary, jong u Rosary Bakhuid, to ngi ruh ngin duwai kyrpang eh na ka bynta jong ngi. Ba lyngba ka jingduwai jong ngi ïa u Rosary, ngi ruh ngi lah ban jop ïa ki mynsiem jong u bymman, ïa ki mynsiem jong ka jingpynshoi kaba wan ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Ngi ruh ngi leh pyrshah ïa shibun eh ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun Khristan. Lada ngi kwah ban jop ïa kine ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ngi hap ban kynmaw, ngi hap ban duwai ïa u Rosary. Kumba ka la leh ki kam phylla ha une u snem 1571 ha kata ka thma Lepanto, khlem pep ka Maria ruh kan ïaleh thma na ka bynta jong ngi. Kan ïai synran, kan ïa ai mynsiem, kan ïa sait lem na ka bynta jong ngi, ba ngin lah ban jop ïa ki mynsiem bymman ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan, khnang ba ngin lah ban im shisha kum ki khun ki jong U Blei. Te ha kane ka sngi ko hynmen ko para, haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka kmie jong ngi ka Maria, to ngin phai sha ka. Ngi khmih ïa la ka jong ka mynsiem, ngin kylli lade, hato nga bud hok, nga buh hok ne em ïa ka jingduwai Rosary jong nga ha ka jingim ba man ka sngi ka jong nga. Lada ngi ngim lah ban pyndep hok ïa kane ka kamram ban duwai ïa u Rosary, ban don kata ka jingngeit ha ka Maria bad ha U Jisu Khrist U Blei jong ngi, to ngin pynmap na u na ka bynta kita ki jingduna jong ngi, khnang ba kane ka Mass Bakhuid kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, namar nga la pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam bad da ka jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, ka baisah ka theisotti, ïa ka Emiah bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ha kane ka sngi ngi duwai kyrpang eh na ka bynta i Rilung Wanniang bad i La Phimon Wanniang. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah ka jong ki, khamtam eh baroh arngut ki don ha ka jingpang khlieh ba shilynter bad ka jingeh rngiew jong ka jingim bad ka ïing ka sem ka jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta i Lucy Mary Mawlong ba don hapdeng ka jingpang jingshitom, khamtam eh ka khmat ka jong i, ba Blei Trai Kynrad un ai noh ïa i kata ka jingkoit ka jingkhiah lyngba ka jingsumar ka jong i. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta i Macarius Jerwa, iba don hapdeng ka jingpang jur. Ngi aiti ïa ka mynsiem bad ka met, khamtam eh ka jingpang jong i, ba Blei Trai Kynrad un pynkoit noh ïa i. Na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong i Sa Josephine Bareh. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Idoris Wanniang bad i ki khun ki kti ki jong ki, ki jong i, ba kin don barabor ha ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh i khunlung ba dang shu kha mynta 2 bnai. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta ka ïing ka sem jong i Rachel Wanniang bad ki san ngut ki khun ki jong i. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta u lok ki jong i ba un lait noh na ka jingshah teh shah khum jong ka jingdih kiad. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Biolindaris Khardewsaw, na ka bynta ki khun ki kti ki jong i, bad kumjuh ruh ngi duwai kyrpang ha kane ka sngi na ka bynta i mei jong i Biolindaris, Ma Balis Khardewsaw, ka jingïap jong i mynta la shi taïew. Ngi duwai kyrpang eh ba Blei un map noh ïa ki pop, ïa ki sang ki lait ki let ki tam ki duna ki jong i, ban ai ïa i ka jingjahthait bymjukut ha ka hima bneng jong u. Bad kumjuh na bynta jong iwei pa iwei kum ki khun Khristan, ngi lah ban kynmaw burom ïa ka Maria ka kmie jong ngi, ka nongïada jong ngi. Khamtam eh ba ngi lah ban duwai ïa u Rosary ha une u bnai October bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei ki sngi ruh kumjuh. Ko Blei ba isynei, to ai ka jingduwai jong ka Maria Theisotti kin ïada ïa ngi na ka jingma jingmynsaw met bad mynsiem, bad kin pynlait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin lah ban ïoh mad ïa ka jingkmen bneng ha ka jingsuk jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Galatia, ka lynnong 3, ka dkhot 7 haduh 14. Kane ka mut ba kito kiba ngeit ki long ki khun u Abraham. Namar ka jingthoh ka la ïohi lypa ba U Blei un pynman hok ïa ki Jentil da ka jingngeit. Ki la ïathuh lypa ïa kane ka khubor babha ha u Abraham ïa ki jaitbynriew baroh, yn sa kyrkhu ha phi. Te kumta ïa kito baroh kiba ngeit la kyrkhu lang bad u Abraham, u briew jong ka jingngeit. Baroh kiba dang shaniah ha ka jingrakhe ïa ka aiñ u Moses ki long hapoh ka jingtim naba la thoh: Kordit ïa uta uba ïaineh ha kiei kiei baroh kiba la thoh ha ka kitab jong ka aiñ bad u bym pyndep ïa ki. Ka da paw shai ba ym don mano mano u ban ksan da ka aiñ ha khmat U Blei, namar u bahok da ka jingngeit un im. Ka aiñ kam shong ha ka jingngeit, ma ka ka ong: Jar uba leh ïa kine kiei kiei un sa im da ki. U Khrist u la pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingtim ka aiñ, da kaba pynlong ïa lade ka jingtim na ka bynta jong ngi. Kumba la thoh: La tim ïa uno uno uba shah stin halor u dieng. Ka la jia kumne khnang ba lyngba U Khrist Jisu ka jingkyrkhu ba la ai ïa u Abraham kan dup hiar halor ki Jentil ha U Khrist Jisu. Bad kumta lyngba ka jingngeit ngin lah ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem ba la kular. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nga Salm 111, nambar 84. 84. Bakhraw ki ka ki jong U Trai, Alleluia. Ngan rwai ainguh ïa U Trai, na por dohnud por dohnam, ha jingïaseng jinglehniam bad ha ka jingïalang paidbah. Bakhraw ki ka jong U Trai, ba ju puson ki riewngeit, ba don burom bad ba beit, hok jong u kan ïaineh skhem junom. Bakhraw ki ka ki jong U Trai, Alleluia. Jingbha U Trai ngi kynmaw, ka jingleh ba phylla, la ki riewngeit u ïai bsa, um ju klet ïa la ka kular. Ki ri nongwei da ka bor, ïa la u paid u tyrwa, ka hok bad ka jingshisha jong U Trai kin ïaineh skhem junom. Bakhraw ki ka ki jong U Trai, Alleluia. U hap pyllait la ki briew, jutang u bad skhem junom, ba khuid ba dei ban burom, ba ïeit ka kyrteng jong u. Ka jingsheptieng ïa U Trai long ka jingstad, ka jingstad. To leh kane te pynstad, yn ïaroh ïa U Trai junom junom. Bakhraw ki ka ki jong U Trai, Alleluia. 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 Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na Gospel katkum u Lukas. Ka burom na me U Trai. U Jisu u la beh ïa u ksuid u bym lait kren, haba u ksuid u la mih noh, uta u briew u la sdang ban kren. Ki paidbah ki la lyngngoh, hynrei don kiba ong, dei da u Belsebul u rangbah ki ksuid ba u beh ïa ki ksuid. Kiwei pat ki kwah ban riam ïa u, kumta ki la ong ba u leh kawei ka kam phylla ban pyni ïa ka jingmynjur U Blei. Hynrei U Jisu uba tip ïa ka jingpyrkhat jong ki, u la ong ha ki, kano kano ka ri kaba ïaleh markynti kan jot thiaw, ka ïing kaba ïapait kan kyllon. Kumta lada ka hima u Soitan ka ïaleh markynti, kumno ka lah ban neh? Naba phi kynnoh ba nga beh ïa ki ksuid hana ba ai bor u Belsebul. Lada ka dei da kumta ba nga beh noh ïa ki, ki briew jong phi pat ki beh da ïa ki da kumno? Ki briew jong phi ki pynrem ïa phi. Em, nga nga beh ïa ki ksuid da ka bor U Blei, bad kata ka pynsabut ba ka hima U Blei ka la wan hapdeng jong phi. Haba u riewkhlaiñ u la pynbiang bha ki atiar, u ap ïa la ka ïing, ki mar ki mata jong u baroh ki shngaiñ. Hynrei lada u kham khlaiñ, u ïaleh ïa u, bad u jop, u rong noh baroh ki atiar ha kiba u la shaniah, bad u ïasam ïa kaba u la lute. Jar u bym long bad nga, u long pyrshah ïa nga, bad jar u bym ïalum bad nga, u pynsaphra. Haba u mynsiem bymman u la mih noh na u briew, u la shang kylleng ka rai eh rai dam, u la wad jingjahthait. Lada um shem, u la ong ha lade, ngan leit phai biang sha ka ïing ba nga la ïeh noh. Kumta u la leit phai biang, u leit phai biang bad u la shem ïa ka ïing la pynkhuid bad la pynriam bha. Kumta u la leit bak nangta bad u wan ïalam sa hynñiew ngut ki mynsiem kiba kham sniew ban ïa u. Bad ki wan shong duh hangta haduh ba kut ka jinglong uta u briew uba kham sniew ban ïa kaba mynshuwa. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para, don kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot, hynrei kaba nga shem ba ka don jingmut eh haduh katta katta haba ngi puson bad kane ka jingpule kaba ngi ïohsngew na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 11, dkhot 14 haduh 26. Ka dei ka jingïathuhkhana ka long kumne. Shisien la don uwei u nongïathuhlypa uba leit ïathuhlypa kylleng kylleng sawdong. Ha kawei ka sngi la don ba khot ïa u ban leit ïalap ha kawei kata ka ri. Ha kata ka ri ym don ba lah ban rung mano mano ba leit kren shaphang U Blei ha ki. Namar u syiem bad ki myntri bad baroh kita ki briew kiba shong ha kata ka ri kim ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kim lah ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei bad kim ngeit ha U Blei. Te la don ba khot ïa u ban leit ïalap ha kata ka ri. Une u briew ha kaba nyngkong la pyrkhat ngan leit ne em. Hynrei ka don ka jingpyrsad mynsiem ïa u ba ong khie leit da long kumno kumno ruh. U la leit, u la ïeng hapdeng ïew. Hashwa ba un pule ïa ka Baibl ka jong u, hashwa ba un ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, don ki mynsiem kiba wan pyrsad ïa u. Katba u dang puson ha lade, kawei ka sur ka ong kumne: Da sumar bha ïa ka ktien ba phin ïalap. Da sumar bha ïa ka ktien, ïa lane ka khubor kaba phin ïalap ïa kine ki briew. Namar une u syiem un sa pynshitom bad pynïap ïa phi. Nangta pat ka sur kaba ar ka ong ïa u: Da sumar bha ïa kaei kaba phi kren. Da sumar bha ïa kaei kaba phi kren. Kane ka sur ka wan na ka jingmut jingpyrkhat ka jong u, na kata ka jingpuson ka jong u. Hynrei ka sur kaba lai pat ka ong ïa u kumne: Wat tieng, wat khaw eit ïa kaei kaba phi kren. Ïa kaei kaba phi kren. Wat tieng ïa kaei ba phi kren. Namar u Syiem ki syiem u don ryngkat bad phi. Ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa kine ki lai tylli kine ki sur kiba kren ha une u briew, ka sur kaba nyngkong ka dei ka sur ka jong u ksuid kaba ong: Nai kren re, namar u syiem un sa pynshitom ïa phi. Khie leit noh nangne. Kaba ar pat, ka mynsiem ka jong nga, ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga jong phi ka ong: Balei me kren, men ïoh aïu, jingmyntoi aïu me ïoh lada me kren hangne? Hynrei ka sur kaba lai, ka sur ka jong U Blei ka ong ha nga phi: Wat sheptieng. Lada long kumno kumno ruh kren beit, ïalap beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Im ka jingim kaba bha namar nga u Syiem jong ki syiem, nga don ryngkat bad phi. Ngan kyrshan ïa phi namar phi phi ngeit ïa nga. Lada phi phi don ka jingshaniah ha nga, nga ngan kyrshan ïa phi, nga ngan ai bor ïa phi, nga ngan pynlait ïa phi. Kane ka sur ka jong U Blei kaba u kren ha une u nongïalap, bad khlem pep ruh kine ki sur ki wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ba man la ka sngi. Ha kane gospel mynta ka sngi ngi lap ba U Jisu un da la beh ïa ki ksuid. Kumba ngi tip ka ktien im sngi jong U Jisu kaba ngi la pule ha gospel jong u Lukas mo, ka ong kumne: U Jisu la wan ban rah ka khubor kaba bha, bad u wan ban pynlait ïa kiba duk kiba toi bad kitoi baroh kiba shah teh shah khum. Te thik ryngkum kane ka ktien im sngi jong u, U Jisu u la im ha ka jingim ka jong u baroh ka por jong ka mission ka jong u. Te U Jisu haba u la beh ïa ki ksuid, u la pynkoit ïa kiba pang, u la ïalam biang ïa kito ki briew kiba la jah sha U Blei, u la bsa ïa ki briew kiba thngan, baroh u la leh kam phylla. Ki briew la don kiba pdiang ïa u. Ki briew kiba duk kiba toi, ki bym dang bym stad, ki la pdiang ïa U Jisu, ki ngeit ïa U Jisu, ki wan sha U Jisu ban ïoh jingkoit, ban ïoh jingktah, ban ïoh jingbam na U Jisu. Hynrei ngi ïohi pat kine ki stad aiñ, ki Pharisi bad ki Sadusi, ki nongïalam jong ka niam Jiw, kim lah ban pdiang ïa U Jisu. Ha kane ka sngi ruh U Jisu u la leh kam phylla, u la beh ïa uto u ksuid. Mynta ki wan ha u ban mudui ïa u, ban pynrem ïa u, ban wad daw ïa u. Dei namar kata ka daw ki ong ba, kiba nyngkong ki briew, kiba nyngkong kito kiba leh pyrshah ïa U Jisu ki ong ba, me beh ïa u ksuid na une u briew na ka bor jong u ksuid hi, u Belsebul, u ksuid ba rangbah tam, ba khlaiñ tam. Nangta pat ki jait briew kiba ar kiba ong ha U Jisu, lada me dei shisha uta U Blei uba u don ka bor ban beh ksuid, ban leh kam phylla, mynta leh sa kawei ka kam phylla ban pynshisha ba me don ka bor ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, ngi ruh teng teng ngi long kum kine ki jait briew hangne ar jait. Ngi wad daw ïa kiba briew kiba leh bha ha ka jingim ka jong ki. Ngi wad daw ïa ki. Ngi ong ïa ki, oh, u leh bha, u im bha, u long katekis, u long rangbah balang, u long nongïalam balang. Ïa ka kynthei ruh kumjuh. Ngi pynrem, ngi wad daw ïa ki kumba wad daw kine ki briew. Nangta pat kaba ar pat ngi kwah ba kine ki briew shisha ki long kiba bha, ngi kwah ba kin pynshisha shuh shuh da ka jingim babha ka jong ki, da ki kam ki jong ki. Hynrei ko hynmen ko para, ngi ngim dei ban long kum kine ki Pharisi. Lada ngi ïohi ba kiwei ki leh bha ha ka jingim ka jong ki, lada ki riew paidbah ngi ïohi ba ki long kita ki briew kiba nang ïalap ka ktien ka jong U Blei, ngi hap ban kyrshan ïa ki, ngi hap ban ïadon ryngkat ïa ki, ngi hap ban ai bor ïa ki, ngi hap ban pynshlur ïa ki. Namar kato ka bor ka jong ki kam dei ka bor ka jong u ksuid, hynrei ka bor ka jong U Blei ka dei ka mynsiem ka jong U Blei ba ki la ïoh. Nangta pat ngi ïohi ba u Jisu haba u la ïoh mad kat kine ki jingpynrem lane kine ki jingtynjuh na kine ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ lane ki nongïalam balang jong ka niam Jiw, u Jisu um khlem sangeh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ban leh kam phylla. U pynshisha ba u leh ïa kine baroh da ka bor ka jong U Blei, ym ka bor jong u ksuid. Ko hynmen ko para, ngi hap ban kylli ha lade. Lada nga long u nongïalam hapoh ka balang, lada nga long u kpa babha, ban leh tista, ban im bha ïa ki kam jong nga kum u kpa, don ki jingpynshoi, don ki jingeh ha lynti jong phi, ha lynti jong ngi khlem pep, hato ngi kynran dien ne em? U Jisu hikai ïa ngi, u Jisu pynlong ïa nga, ïa ngi ko hynmen ko para, namar u don kata ka jingngeit ha u Kpa uba la phah ïa u ban wan sha ka pyrthei. Nangta kaba ar pat u tip shai ïa kaei ka kamram ka jong u ba u leh, ba hap ban leh, ïa kaei ka mission kaba u hap ban pyndep ha kane ka pyrthei. Bad kaba lai pat u shaniah lut ha u Kpa jong u ba ha bneng. Da long kumno kumno ruh u Kpa jong nga u don ryngkat bad nga, u tip shai ïa kane, u shaniah ïa U Blei u Kpa jong u. Dei namar kata ka daw u don kata ka bor, u don kata ka mynsiem ban ïaishah, ban ïaineh ha ka mission ka jong u. Ngi ruh ko hynmen ko para, kum ki khun Khristan ngi dei ban don kine ki lai tylli. Kaba nyngkong ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei u Kpa. Lada ngi don kata ka jingngeit ha U Blei u Kpa u jong ngi, uba la thaw ïa ngi, uba la ai ïa ngi ka dur ka jong u, uba la ai ïa ngi ka mynsiem ka jong u, uba la pynlait im ïa ngi, lada ngi don kata ka jingngeit ha u, khlem pep lada don ki jingeh kano kano ruh, ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ki kam sniew, bad ngin nang lah shuh ban im ka jingim babha ka jong ngi. Ngi dei ban don ka jingngeit, ngi dei ban tip ïa kaei kata ka kamram jong nga kum u Khristan, bad kaba lai nga hap ban don kata ka jingshaniah ha U Blei. Tang ka jingkynang, tang ka jingngeit, tang kane ka jingtip jong nga ïa kata ka kamram, ïa lane ka mission ka jong nga, bad ka jingshaniah jong nga ha U Blei, nga lah ban ïaleh pyrshah ïa baroh kito ki jingeh, lane kito ki jingtynjuh kiba ngin ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Nangta pat ha kane kaba kut ka gospel ba mynta ka sngi ngi ïohsngew ba u ksuid u la mih noh na uta u briew, uta u briew mynta u la sdang ban im bha. U la pynkhuid ïa ka ïing ka sem ka jong u, u ong. Hynrei uta u ksuid pat mynta u ïaid kylleng kylleng sawdong ban wad ïa ka jaka shong. Um ïoh shawei namar baroh ki khlaiñ ka mynsiem ka jong ki. Te mynta u pyrkhat ha lade, oh, nga hap ban leit phai biang sha kato ka ïing kaba nga la mih. Mynta u leit phai biang, u la peit na ka jingkhang, ïohi ba ka ïing la sar bha, la buh dur bha, la pynkhuid bha, kim don shuh jakhlia baroh khoit. Mynta u ong, oh, ka la khuid mynta, ngan rung biang hangne. U rung hangto, ynda la rung hangto, u ong, kam biang ba ngan shong hangne marwei, nga hap ban leit khot ki paralok jong nga. U leit khot sa kano, sa hynñiew ngut kiba kham khlaiñ ban ïa u. Kiba kham khlaiñ ban ïa u, mynta kito ki hynñiew ngut, plus bad uto u ksuid ba nyngkong, phra ngut mynta ki la wan ban shong ha kato ka ïing. Kaei kata ka ïing ko hynmen ko para? Ka dei ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka dei ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ïoh lehse mynshuwa nga im ki kam awria, ki kam dakaid. Mynta shipor nga la im ka jingim kaba bha. Hynrei u ksuid u wan ban pyrshang ban rung biang ha ka mynsiem ka jong nga, hapoh ka ïing ka sem ka jong nga. Lada ngim long kita kiba khlaiñ, kumba ong mynne, lada ngim long kita, ngim don kata ka jingngeit ha U Blei U Kpa, lada nga ngam tip hok, ngam tip shai, ngam tip thikna ïa ka mission ka jong nga, ïa ki kamram jong nga, kum u Khristan, kum uta u kpa ha ïing ha sem, kum u samla ha ïing ha sem, kum ka kmie ha ïing ha sem, lada ngam don kata ka jingshaniah ha U Blei, khlem pep uto u ksuid un sa wan rung bad un sa wanrah sa hynñiew ngut. Bad kito ki ksuid phra ngut kin sa sah hangto ha ïing, kaba mut ha ka mynsiem ka jong nga, hapoh ïing poh sem jong nga, haduh ba ka ïing ka sem jong nga kan sa jot sa pra. Dei namar kane ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban husiar bha ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngi ngim dei ban klet kata ka jingngeit kaba ngi don ha U Blei U Kpa. Lyngba ka jingngeit ka jong ngi, ngi hap ban duwai man ka sngi. Lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingshim bynta jong ngi ha ki kam balang, lyngba ka jingshim hok jong nga ha ki sakramen, u ksuid un ym lah ban rung. Bad nga hap ban tip shai ïa kita ki kamram lane ka mission jong nga kum u khun Khristan, kum u longkpa, kum ka longkmie, kum ki samla ha ïing ha sem, bad kumjuh ruh hapoh ka imlang sahlang, hapoh ka balang. Bad haduh katwai ngi hap ban shaniah ha U Blei. Tang ka jingshaniah jong ngi ha U Blei, U Blei un wan ban kyrshan ïa ngi, u wan ban ïada ïa ngi, u wan ban ai bor ïa ngi, u wan ban pynshai ïa ngi. Da khlem pep lyngba kito u ksuid da la mih na ïing jong ngi, na ka mynsiem jong ngi, um lah shuh ban rung. Ngi dei ban don kine ki atiar ha ka jingim jong ngi, ko hynmen ko para, lada ngi kwah ban leh pyrshah ïa u mynsiem bymman, ïa ka mynsiem jong u ksuid kaba wan pynshoi ïa ngi, kaba wan ap thap man ka khyllipmat, man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ban pynjot. Ko hynmen ko para, ha mynta ka sngi haba ngi rakhe ïa kane ka sngi burom jong ka Maria kum ka kmie jong ngi, ka Rosary, to ngin duwai kyrpang eh na bynta jong ngi iwei pa iwei bad kumjuh ruh ïa baroh ki khun Khristan na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, khamtam eh ki nongpop, ba kin wan phai sha U Blei U Kpa da ka jingkhuid, da ka jingim sohti ka jong ki. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, nangta u wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. Da jong ka jingïeit jong ngi. Na lyngkha stem u sohba dap doh. Da jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me. To ai keiñ ba kane ka jingïa kylliang jong ka jingai kan ïarap ban pyntien lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kambah jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam bakhraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la pynphriang ïa ka jingisynei bakyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ha ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh bad kin ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ngan ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Ïeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaya jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ha ka ïa ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor u Archbishop jong ngi, Father Anselm u Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka long ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met ka snam Khrist kan rit kan ïalam ïa ngi sha ka Merry Christmas. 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 204. Ngi la ïoh pdiang ïa u kpu jingim, bad ngi la die da ka waiñ ba pynim. Haleluya, haleluya. Me la pynkhlaiñ ïa ngi ko Trai, da jingkyrmen bad ka jingïeit. Ha snam jong me ngi shem jingim, ka jinglaitluid bad jinglaitdem. Ngi la ïoh pdiang ïa u kpu jingim. Trai Jisu ba ïeit, ngi ainguh aidem ïa me, ngi ïaroh, ngi mane bad pynburom ïa me. Khamtam eh ba me la wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi, lyngba ka met bad ka snam ka jong me, bad ka ktien ka jong me ha kane ka step. Wat la dang ngi long kita ki nongpop, wat la dang ngim long kiba bit, hynrei ko Trai Jisu, me la pynrit ïa lade da ba wan rung hapoh ka dohnud ka jong ngi. Na bynta kane ka jingsbun, na bynta kane ka jingïeit ka jong me ko Trai Jisu, ngi ïaroh, ngi pyndonburom bad ngi ai nam ïa me. Ngi ai nam ïa me da ka jingim babha ka jong ngi, da ka jingngeit ka jong ngi, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen jong ngi ha me. Khamtam eh ki kam kiba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi, ki kam leh isynei ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi tip ba khlem ma me ngi long kita kiba duna. Ngim lah ban pyndep ïa ki kamram ka jong ngi. Ngim lah ban im bha khlem ma me. Khlem ma me ka jingngeit ka jong ngi kam long kaba skhem, kam shong tynrai. Hynrei lyngba ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi, ngi tip skhem ba ka jingngeit ka jong ngi ka nang sah, ka nang roi, ka nang heh bad ka nang skhem ha me. Bad kata ka jingngeit, ka jingïeit ka jong ngi ruh ka nang roi ha me ko Trai. Dei namar kata ka daw ko Trai Jisu ngi aiti ïa lade ha me. Me kum U Blei jong ngi, kum u nongpynim jong ngi, kum u nongsiewspah jong ngi, to shimti ïa ngi, to kyrshan, to ai bor, to pyntip lynti ïa ngi, khnang ba ngin ym hap shuh ha ka pop, khnang ba ngin ym hap shuh ha ka jingpynshoi ksuid, U lada ngi don ha ka jingpynshoi ka jong u ruh, ngi lah ban leh pyrshah ïa ki lyngba ka jingdon ryngkat jong me ha ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong me. Ba me hi me la siewspah, ba me hi me la pynlait na ka pop ka sang, na ka jingïap. Ko Trai Jisu baieit eh, kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat ngi aiti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ki kmie ki kpa ka jong ngi, ki hynmen ki para ka jong ngi. Khamtam eh ïoh lehse don ki bahaïing jong ngi kiba la phet jngai na me, kiba la lyndet ïa me, kibym lah ban ïohi shuh ïa ka jingbha ka jingsbun ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka khyllipmat ko Trai Jisu ngi duwai kyrpang eh na ka bynta jong ki, ba ma ki ruh lyngba ka jingpyrsad mynsiem ka jong me, lyngba ka jingïeit ka jong me, lyngba ka jingisynei ka jong me, kin lah ban wan phai biang sha me ha ka jingngeit, ha ka jingmane jong ki ïa me. Ko Trai Jisu, ngi wanrah ruh ha khmat jong me ki nongpop ha satlak ka pyrthei, khamtam eh napoh ka parish ka jong ngi, ba ma ki ruh lyngba ka jingdon ryngkat ka jong me bad ki, ki lah ban pei phang, ki lah ban sngewthuh ïa kata ka jingïaid bakla ka jong ki. Ba kin wan phai biang sha ka lynti jong ka jingshisha, ka lynti jong ka jingshai, ka lynti ka jong ka jingngeit ha me. Ko Trai Jisu, ha kane ka step sa shisien ngi wanrah ïa kine ki jingthmu kiba ngi la duwai kyrpang eh ha kane ka Mass bakhuid na ka bynta ka ïing ka sem jong i Rakhel bad ki san ngut ki khun ka jong ki, na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah, na kumjuh ruh khamtam eh na ka bynta u lok u kpa jong ka ïing ka sem, ba un im bha, un miat noh, un klet noh, un lait noh na kito ki jingtem mraw jong ki kam sniew, ki kam awria jong u. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Ai Doris Wanniang bad ki khun ki kti, khamtam eh i khun jong i iba dang shu kha dang ar bnai, iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Wanrah ruh na ka bynta u kpa jong ka ïing ka sem, ba ma u ruh un kylla ba mut noh, un im noh ka jingim kaba bha kum u Khristan. Ngi wan ngi duwai kyrpang na ka bynta i Rilung Wanniang bad i Lafimon Wanniang. Ai ko Trai ïa ki ka met kaba koit kaba khiah, khamtam eh kata ka jingpang khlieh ka jong ki ba shi lynter. Weng noh na ki ko Trai. Ngi duwai na ka bynta i Mekarius Jyrwa bad Josephine Bareh. Bad na ka bynta i Lucy Mary Mawlong bad ka jingpang ka jingshitom, khamtam eh ka jingpang khmat ka jong i, ba U Blei un weng noh da ka bor Blei ka jong u, un kner ki kti ka jong u na ka bynta baroh kine ki nongpang ba pang kiba shitom, ba don ha ïing, ba don ha hospital, kiba dang sumar bad ki bym lah shuh ban sumar. O Trai Jisu, isynei, isynei ïa ki, shimti ïa ka jingpang ka jong ki, to pynkhuid, to pynkyntang, to pynsuba ïa kine ki jingpang ka jingshitom, ba kine ki khun jong me kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ba pura sa shisien. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Biolinda Res Khardewsaw, khamtam na ka bynta ka mynsiem jong i mei jong ki ba la khlad noh, i Mobalis Khardewsaw. Ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut ha ka hima bneng jong u, bad kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem, ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan hiar, ka wan shong ryngkat bad ki shi lynter. Ko Trai Jisu, ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei, ngi aiti ïa ki nongpop, ngi aiti ïa kito ki samla samhoi kiba shah teh shah khum ha ki jingawria, ki kam awria jong kane ka pyrthei, ka jingdih kiad, ka drugs, kiba pher bapher. Ngi aiti ruh ïa ka balang ka jong ngi, ki nongtrei balang bad ki Khristan baroh. Ngi aiti ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Ngi aiti ïa lade khamtam ko Trai Jisu, ba ngi lah ban im ka jingim kum ki khun Khristan, ka jingim babha ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban lait na kita ki jingpynshoi u ksuid, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingpynshoi jong u mynsiem bymman ba pynjot ïa ngi. Jisu, ngi aiti ïa ka ïing ka sem, ngi aiti ïa lade. To wan ban shimti ïa ngi, wan ban ai bor, wan ban kyrshan ïa ngi, ba ngin lah ban im katkum ka jingshai kaba me hi me la ai ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi risa kmen ban me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. To ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka la Mass ka la wai, khie leit suk ïaroh bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 280. 280. Ko Sim u Rosary bakhuid, biang hun jingduwai jong ngi. Bam sngiat kulap ngin thaiñ burom ban wan pyndeng ïa phi. Da ki dohnud ba shlei jingim ngin lum u Rosary. Namar ki ïing Khristan riewblei ba ïeit burom ïa phi. Ko Sim bakhraw u Rosary, ko Kmie u Khrist U Trai. Katno tyngshaiñ ka khet ha bneng ban ker angel phyrnai. Da ka ïingspun tup tiang sngewbha syntiew ba ngi tyrwa. Ki doh kulap ba lieh ba saw, rong ksiar bad rong rupa. Ki jingmaïa u Khrist ngi im ha jinglong doh u briew. Jingshai u rah da ka diengphna ban jop ïa ki jingsniew. Da ka burom ka jingmihpat ngin ïoh ki jingai ei. Ngin thaiñ ban sngewthuh Rosary ban ai ïa Kmie u Blei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Khuid tam U Jisu. Ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria. Ko Maria ka kmie jong u Rosary Bakhuid. Ko Maria ka kmie jingsngewlem. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.